Pynlong football trial ka Shergill Academy ha ka jingat lang bat ka Challenges Football Academy kabala long hapok ka madan yele ka jong ka maulai madan he. Kani ka football trial kabala long mantakas ngi hapok ka nong ba shilong la Pynlong manjit iki kena yele ka ki banyo mi madan ha ka Punjab I League bat ha ka Youth I League na ka banta ki under 13, under 15, under 18 but under 21. Estamos com Shergill, deixamos aqui na galera que quer. Oi!